revealing his plan to his people. to the people of the world. Yeah. God took me to see the future, and then he brought me Brought back. you back. And then in heaven, in a throne room, I see Jesus sitting on his throne, and I could hear him very loud and clear. I am coming soon. And to the people who are listening, please pay attention to what I'm going to say. He says to me, on the 23rd and the 24th, 2025, I will come to take my church. There's a date. There is a date. Are there other people who have also said the same thing to confirm what you have said? Halo, kini ke video klip ke papi la yoi ke bangalapu akmat. Halo kini ke baro ngadon ban ongkum ne. Hal kini ke kendep sngi ke beladep. Keladon hakawe ke TV interview yo we pru bakatang Joshua ubana South Africa. Hakani ke TV interview ulaya thu bat penbenayar syaka pertei uda ong syai. Ba ka jingrongnoh kan sajiano hak arfulai arfusau tarik September arajar arfusan parlo ba paro halor kini ki kivangi la juyo ban juyo snow bat kiba la juyo jia ngadon ban ong bat pensyai bat yawer ya pikune ban itu bat ban snow tu siapangi kiban sajia hakani ka pertei ko baga ketin ke jong belai kali tu ngidon kam bantenju eke baro daga ketin u belai la kita eke kia daine em bat ka jing tho ka bakul ka balong ka ketin u belai om dei bangin sungai kloy eke bangi yo namar kani kaya lambakla ya ke jinget jungi ka bashisha Ujisu ongkum ni haka gospel Matius kelana ke bar pusau ke kot ke balai penriu. Hynrei syapang kata kasni bat kata kapor. Ro om don batip. Lemne ki angel ki beneng. Neritang ukupa jonga hikeng. Nanti ke dekat ke bar fulai ongkum ni. Enda kumta lada wewe ru uong happy. Hakmi hangne u Chris lane hang tai piwat ngai naba ki Chris lam ler bat ki noi thulampa lam ler kin mi bat kin pen ki dak ki bakrau bat ki jing phla kat ban shuko la dala wati ki belajit hakmi ngalaya thu api namar kata ladakin ong hapi hakmi udon hari klau piwat mi no hakmi udon ki pulit bajarjar piwat ngai naba kumba kami no kalili namingi bat kasyai hadu sapngi kumtaru kanlong kata kajingwan ukhuan upriu kini kita kabalai thu naga ketin ke jong blai to blai nyok pun karku nganget ning bagini ki benta ke bangil pulen naga ketin jong blai kan nyarap yang isusu bangin smotho bangin umsya yalade ba on kenting yang i bat ki jong ki jing penting jong ki brio ha kena ke pertai hynrei ngin bu yelade ha ka jing scam ngin bu yelade ha ka jing snow scam ha kata ke jadai bat ka jinget ka batikna ke jonge lengba ka ketin ke jong play ka balong hau Jesus Christ ublay yo ban karko